Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Hadien 20 snem ka Dorbar Shnong Nongmynsong ha kane ka kynti ka la ïoh ïa ka trok kit ñiut na u MDC u Bah Fantin Joseph Lakadong, ïa kaba la pyllait paidbah ha ka jingpynkhuid shnong kaba la long ha ka 11 tarik u Nohprah 2023. La synran lang ïa u Bah Fantin Lakadong da ka kurim jong u ka Dr. Ampareen Lyngdoh, kaba long ka Myntri jong ka Sorkar Jylla, ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Rangbah Shnong Bah Phrang Warjri, ki dkhot ka Executive Committee jong ka shnong bad ki paidbah nongshong shnong. Na ka liang ka MDC la phai khmat sha ka shnong jong ngi ban ïoh ïa ka kali namar ka la long kaba donkam shisha ka ta namar ka shnong jong ngi ka don kumba 4700 tylli ki longïing, ba don kumba 25,000 ki nongshong shnong. Ka la wanrah ka jingeh ba ngin pynïaid tang da kawei ka trok. Te ka jingïoh jong ngi biang ka kawei ka trok ka la long ka jingkyrkhu na ka shnong ka thaw. Bad ym tang kata ruh kyrpad ki paidbah ba kin dei ba ngin shu kmen to hok tang la ïoh kali, hynrei ngi dei ban don kata ka mynsiem ngi trei lang ha kaba wanrah ka jingkhuid jingsumar ka shnong ka thaw. Tang kine ki sngi kiba la dep dang don ka shithi ka la ïoh na ka MDC ba ki la ong phah ki kyrteng ki jong phi, kino kino ki longïing kiba pyllait ïa ki tang shapoh ki nala, ïa ki shapoh ki wah. Te dei ngi na ka shnong ngi dang sngap jar. Te dei ka sa poi ka por ba ngim banse ba ngi hap ban pyllait, ngi hap ban phah ïa ki kyrteng ha kaba ka fine jong ka ka long kaba 25,000 ei ha ka sien kaba nyngkong. Ka sien, ka sien kaba ar kaba lai kaba ngim tip. Kata ka daw nga kyntu ïa ki paidbah ka shnong ba ki long ba leh khuid, ba long leh ryngkat ha kaba wanrah ka jingkhuid jingsumar hapoh shnong. Khnang ba ka long ka jingitynnad, ba ym tang kata ruh ka wanrah ka jingkoit jingkhiah na ka bynta ki paidbah shnong bad khamtam eh ïa phi shimet shimet. Khublei shibun ïa i Bah Fantin, ka kam kaba bha kaba phi leh barabor kan ïai pyntuh ïa ka shnong ka thaw. Bad nga ai khublei ïa phi ba phi la mang kyrpang ïa kane ka trok ha ka jaka ba ym don kata ka proper collection of waste lane kata ka jaka kaba kum ka municipal mo. Namar ka Nongmynsong ka don shabar jong ka municipal. Te nga tharai kat kine ki trok kin ïarap ïa phi kum ka shnong ka dong Bah Phrang ba phin peit bha ïa ka jinglum jong kine ki jaboh ki jong phi. Bad nga ngeit ba ka jingleh bha jong i Bah Fantin kan sahnam ha ki snem kiba wan. Nga sngewtynnat shibun ba i Bah Arji 20 snem mynshuwa i ai phi ïa kata ka trok bad bam kwai ha dwar U Blei Babah. Mynta ka sngi phi i ba u Kynum ruh u la leh ïa kajuh ka kam, ka dei ka sngi kaba kmen na ka bynta jong ngi baroh. Ka Nongmynsong ka dei ka jaka kaba bun ki nongïalam kiba shong, mynnin mynmiet nga dang mih na ïing jong i Bah Sngewbhalang khyndai shiteng da miet. Mynta mynstep biang nga la wan hangne te ka Nongmynsong ka dei ka jaka kaba bun ha ki nongïalam kiba shong, i Bah Renik ruh i shong hangne hajan. Te i Bah Pynshngaiñ ruh i shong shane. Bah Melen ruh i shong shane. Sngewtynnat bha ba ka Nongmynsong ka dei kata ka dong ka shnong kaba dang kiew dang mih, nang bun ki nongshong shnong, nang bun ki ïing ki nang ïa roi bha ha ki snem kiba la dep. Bad na ka liang ka jong ngi ka sorkar jylla ngi ai khublei ïa ka District Council ba ka wanrah ïa kine ki schemes kiba bha kiban pynkiew ïa ka imlang ka sahlang. Te ngi kitbok kitrwiang ïa ka Executive Committee baroh kawei bad nga kyrmen skhem ba kane ka jingleh bha jong i Bah Fantin i kan long kaei kaei kaban pynkiew ïa ka shnong ka thaw ka jong phi. Ka jingpynkhuid shnong, ka jingpynkhuid dong ka dei ban long man la ka sngi. Kam dei ban long tang shisien shisnem. Ngi la ïa khuid mynta, lashai la ïa bret biang. Ka la itynnad la iphuh mynta, lashai la ïa kynting biang. Te ka dei ban long man ka sngi, ka dei ban rung ha ka jabieng ka jong ngi, ka dei ban rung ha ka mynsiem ka jong ngi. Lada phi ïeit ïa ka shnong hi, ka jingkhuid ka wan ha khmat. Lada ka jingkhuid ka wan, ka jingshait jingkhlaiñ ka wan. Lada ka jingjaboh ka don, ka jingpang ka don. Te nga kyntu ïa phi, ka jingpynkhuid ka dei ban rung ha ka jabieng jong phi ba man ka sngi phi dei ban pynkhuid ïa ki compound la jong, ïa ka bar ïing la jong. Bad kumjuh ruh ïa kiba ngi teng teng bun sien da ngi ñiad ïa ki kali, ngi bam kiei kiei hapoh kali, ngi kynting beit shabar. Katu ruh ka dei kaba ngin pyndep pynduh, ngin pynlait dyngkhong ïa kane ka jingjaboh jong ka shnong. Namar ka shnong hi ka shongdor ha ka jingkhuid. Lada ka jaka ka shongdor 100, lada ka khuid ka shongdor 200. Kata ka dei ka jingngeit ka jong nga. Ba nga kitbok shisha ba kane ka Nongmynsong hi lyngba ka jingïatreilang jong ngi ki nongmihkhmat bad ka dorbar shnong, bad ki seng samla, bad ki longkmie kan long ka jingkyrkhu. Hooid, ngam don shibun ban ai. Ïa ka trok la pan da ki phew phew tylli ki shnong, ngan ai tang ïano haba nga don tang kawei. Hynrei nga sngew ba kaei ka rai ka jong nga kaba ngan ai ïa ka Nongmynsong ka dei ka rai kaba bha tam. Namar nga i ka jingdonkam ha khmat eh. Kam dei ïa kata ka vote kaba nga donkam na bynta ka election ka jong nga. Kam dei na bynta ka jingïadei. Hynrei ngi hap peit ïa kaei ka jingdonkam ha khmat. Ka Nongmynsong shisha ka dei ka shnong kaba la bun paid. Bad ka jaboh kaba mih na ki ïew ki hat ka la bun. Nga ngeit skhem ba kane ka trok kan ai sha kata ka jingshakri kaba bha tam. Bad ba phi ruh ka dorbar shnong kaba pynïaid ïa kane ka trok phin sumar da ka jingïeit. U nongñiat ruh un sumar da ka jingïeit ïa kane. Un ïeit da ka mynsiem ban ong ba kane ka dei ka jong nga. Kane ka dei ka jong ngi. Bad ngin ïa ri sumar sukher ba kane ka dei ban ong ba kan duh noh tang shiphew san snem, 10 snem. Ka dei ban ïaineh ba su sarong shisha ba nga poi pyrkhat ba i kynum la bam kwai ha duar Blei ruh i la ai teng ïa ka trok kane ka shnong. Khlem poi pyrkhat ka dei ka information kaba nga dang ïoh mynta hangne. Te nga kyrmen ba kane ka ïing ka sem ka jong ngi kan nang lah ban synñiang shibun na bynta ka Nongmynsong bad ïa kiwei ki shnong baroh kiba don ha kane ka sor Shillong. Te nang im slem ka Nongmynsong, nang im slem ka dorbar shnong, ki seng longkmie, ki seng samla bad baroh ki nongshong shnong jong kane ka shnong. Ban plie kane ka trok, District Council lyngba ka 15 Finance Commission ka la lah ban aiti noh ïa ka shnong Nongmynsong bad ban ai ka jingshakri kaba bha tam. Te mynta nga pynbna ba ïa kane ka trok ban aiti ïa ka shnong, ban plie na shnong Nongmynsong. To kan bai kongsan i dang cut ribbon, ngin ïa thap kti lang. To khublei shibun. Naduh mynta sngi kane ka trok la dei ka jong ngi ka shnong.